Rangba Khubor Conrad ke Sangma hakasau tarik naitung arhajar arphusau ulapli Paidbah ya ka CM Connect Public Forum ha adok Green North Garo Hills da ka bathmu ban Pynkhlain ya ka Synshar Paidbah abat ka jingadan bentalang jong kinong shnong ha ka Synshar khadar ka CM Connect Public Forum ka de ka jing thmu ka bathamai ka balashnak nang ban pensuk ya ka jingakran ka balong bed hapden ka sorkar bat kinong shnong Menteri Rangba Khubor Conrad ke Sangma ulah sengap bah ya kijing jong ki Paidbah nadu kajing penslam ya kijing tei kijing haki bank bat kajing acha phrang jong ki project ki he sorkar jong Khuborjylla ka district bat ki block kiladan lang ban weng ya kini kijing hakapor batikena hakni ka sngi lawan baneshim bantar ki kartu ka ningut ki MLA bat kinong mi khmat Paidbah